kini ke Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong di walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jo ka khubor mta ka stem. Pensngau menteri rangba ka Meghalaya Konrad ke sangma ba don ka thong ban penlong ye ka Meghalaya ka jilla ka baladu hakari ha ka penni e ki jingthung ki barap tang da ka sbo khando. Panjing tip ka Meghalaya State Disaster Management Authority yo le si don ki baja ni bam yo jing tip na Nepal hadien ka jing shlei ka bashirkhai. Pelat menteri rangba ka jilla ka bha ka beningkong jong ka post matric scholarship bala pha ka kanhunya le kai football da ka jingkit bok ket riang min ka sngi ka banli yeshimata ha ka Dr. BC Roy Trophy ha Bengaluru ki khobor ki babnya Menteri rangba ka jilla Konrad ke sangma min ka si ulo ong ba ka Meghalaya ka thmu ban long ka jilla ka baladu ha kri ha ka bapan mi ki jingthung ki barap tang da ka sbo khando ba ka sarkar ha ka jo ka por ka bishar banyaru ya ka jing di sbo banya dai ki nong rep na ka jing shashim ka bu ha ba ai juba ha ka yang dor bar thawan menteri ubakmi ka tanat jong ka rep ka riang Timothy di shira ulo ong ba ki latri kambala shim ki kin thop ya ka jing bu dor ha ka jing di khutia ya ka sbo ka jing le jurip man la ka tayo ka jing lang kong san ban pen pawi ka jingdan jo kamar bat e ka dor balabu bat ki wei tat hadu mentala la pendap hadu syahjar south spot life arsian ke inspection bat ka don ru ka lat balak ban pendam no e ka license la da pen ken ya ki kendon balabu usang mau lo ong ba ka jing pen kelai ka kam rep sha ka rep kriang ka pendan kam tang da ka sbo khendau an pen phia hala ka thup da ka bakan ti shwa ya ka dawai sbo bat ka jing ai snat kat kum ka jing test ya ka khendo ulai thoru ba ka sarkar ka bodin bhai ka dor jong kubi bat ka kompanya yau ya uni ujajhur ka Meghalaya State Disaster Management Authority MSDMA kelapan jing tip halor ki bril ka Meghalaya ki balik se ki lak bandan ki baja ni ki bam yo jing tip na Nepal hadien jong ka jing shlei bat jing sha rong khando ka bajur bha Haraswa district ka badan hakapot Nepal bat Tibet men ha ka arphun trik unai lar kate ka jing chok mariang kelawan ra ka jing julor ka bajur bha ya shnong ki thau ki surok ki jing ki yang bat ki wei ki jing te le jing tip ki dan bonut ki bril ki bala ja ha kate ka jing ka basngusi lakan tu ki long yeng long sem ki paralok ki nong penya ki karkhana jungok kai perthai bat ki riu pat ba bakin ai ya ki jingtip ki babnya jung ki briu ki baja kum ka kerteng karta ki telefon number ka jakasa bat kasin ka bakhaddu ba ki yo jingtip shaphang jung ki kum ju ru bat ka por ya ki jingtip hila ban ai da ka ba phone ha ki ni ki number ai jingerap henriu not khandai r sau san iwei r emergency iwei r lani iwei not nyo not barha cm connect iwei khandai nyo iwei nakabanta ban pensi shai ladi ka jorabat ka badan hakaput asam Meghalaya ka shlei min ka sngi hadien ka jingther uslap ubajur hadu ba ka surok ba national highway arpunyo kala dap batwan ra jingthut shibun ha ka jingya jungki kali kathie ke jaka ha ka badangshan kinonya kali tourist jong ka asam kila penong jinga ki ha ka por ba mi ka huri hura hapreng ka asam Meghalaya kala sakhi ke jinge ka khrau shu na ka banta ki nongit nongwan ba kumjuru e ki nong bu dukan kinong song jong ka thi ka than ki ong ba ki jumat para bore ka bakum ka ni ka jing shlei haman la ka por ba jurslap ka bak ta shisha ka jingnya ki kali bat ya ka yau ka hat kani ka jingdap ha ka surok ba kala penthut biang ya ka jingnya bet jong ki kali hadin beladap marchwai ka jingye na ka jinge ki kinong nya kali tourist laban pagnaw biang hangi ba ka surok ba national highway arpunyo kadai ubot lo mo bakongsan uba penyeso ya ka asam bat ka Meghalaya kajing duna kinong hikai kajing bam yo alat lang marka jo ha ka jingpuli high secondary kila long ki mat ya thir ha ka jing ya tai ka blingkot ha ka yendor bar thau an jo ka Meghalaya minhen ka sngi wemelwin west Shillong ba pol lingdo ola wan ra ekni ka mat ekren bat ki emily ne ki sing sang per thai ba pher kila pen pau ki jing e ki ba ki shem ha ka puli puthi ha ni ka jila unong ilam ka liang persau Dr. Mukul sangma ola bu jingkli halor ka jing weng no ya ka jing khot thung kam ha Captain Williamson Sangma State University bola pa ni ka jing kershan ka bakham bha na ka sarkar na kalyang jong ki MLA ka VPP ki belong uba arden basayong wat baruba bright starwell marbanyang kilapan paw ki jing sngokya ha ka bay de ki kam nong hikai ki berang sa thali
ka jing siu tulap bat ka jing trekam jongki college shimen ka MLA MPP ka Mehtab Chandi ka lakentu ya ka jing penyabiang lang barka ju high school HSSLC bat ban kampan klan ya ka jing don jongki skill center ha kani ka jela kani ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. Kani gede ka Akashvani Shillong ka bawan nashpi ka khubor. Menteri Ramba ke jila konot ke sangma menhin kesni ula pelat ya ka bha ka banikong jong ka umbrella post matric scholarship na ka bentaki samla puli reulum house nam puli arhajar arpusan arhajar arpun riu ya kedik scholarship la pelat ha ka program bala penong a Shillong college ha khamat ka jing sakhilang jo menteri ka tanat puli puthi uba la kemen rumbui ka pisa bala mang ban penut na ka bentaka ni ka scholarship ka long Hispa khandai phra point sau ar klor tingka bat na kaliang je ka sarkar India kan ai phra pusau point san klor tingka kat ba ka sarkar jila kan penbiang 10% ban pentikna bakan amslam ka jing siu pisa ha ka bha ka peningkong menhin ka si ka sarkar jila ka lapalai khandai phulai point rio khandai phra klor tingka ban penbiang ka jing siu scholarship shaki khandai phunri hajar praspa khat arngu ki sama puli ha keleng ka jila Kakenhuani lekai football na Meghalaya kala mi na Shillong menhin kasni bani ishimenta ha ka Junior Boys National Football Championship arhajar arpun rio arhajar arpunyo Tier 1 jog Dr. BC Roy Trophy ha Bengaluru ka Meghalaya ka dan ha ka kadan ya khat ha ka Group C bat ka Tamil Nadu Mizoram bat Maharashtra kilado na kani ka group kin sa yo rungsha ka semi final ka jingkun ka beningkong jang ka Meghalaya kan long ha ka shitarik unai lur persya ya ka Tamil Nadu lapalat ya ketika kan hunyi lekai minhin ka si ha ka jilang kitbok kit ruang ka balalong hamadan pulu ha ka baladon lang president jang ka Meghalaya Football Association uba Hamlet Sendotling vice president ba Cliff Nongrum lembat ki Shomkonor lembat Shomkonor jang ka Youth Development Cell uba Freddy Karpran Menteri Ramba ka jila ukonot ki sangma ula pensyai haki yang darba tauan baka sarkar Meghalaya kala siu bailuksan ya sangot kilanot ki balai kendo aksiden haka wei ke Jakatre ha Shillong bala siu ke pisaling baka Chief Minister's Special Grant haba jubab ya ka jingkili la keli do MLA ka nongkrem uba Arden basayo moj ukonot ki sangma ula ong ba amla banchu penan kam kumtu ya ka pisana ka Disaster Mitigation Fund namarba kani ka dei ka bala bu kerpang tang na ka benta kitu ki bangat kalan mariang bat lakan thup lang ya ka hapo jang ka State Disaster Response Fund menteri rang bau ong ba ka sarkar ka snaukhya ya ka jingdan kam jong kiti kilong yang longsem ki ba mat ya ka jing e namar kata kala seu ya ka pisa hapo jang ka special grant ka bodon ya ki kindon trekam ki ba kham jinsur ha ka bala pan sei ya ka ha ki kep ki bodon kam shisha nalor kata usang maulai thuru ba ya ka te ka jingirap lashu ai ha ka bajarjar klem da pertashnong ban lat na ka jingsha wodong halor ka te ka jingrshan ba ka sarkar ka ai Menteri wakmi ya katanat jong ka koi kya uba wailat miki shilau la pentip haki yang darbar tawan mennin kasngi bakam dan ka jinge dai happening ka jingyap jong wei khna e bakar arsnem kerta tura bar ka jingdi ya ka stink energy uong bakat kum ka kaifat bala yo na ka hospital la ong ba ka daw jong ka jingyap ka la bandai na ka gastric ka balai lamsha ka jinghitom ba jingmong ki khlai katanat food safety ka lakhang ya ka jingdi sting habrok ka wei ka jela nadu ka khat sautrik unailar din balai khobor ya ka jingyap jong ti kinna atura namar jong ka te ka jingdi la sim nonguna pradli ki jat bilor sting ban pha test sha ki laboratory NABL uba wailat miki shilau la ai ka jing pentikna ba andang yai beteng ya ka jing jurup ka babnya ban pentikna ya ka jing bahab jing bit jing biang jong ki jing bam na ka benta ka koi ka khya Kamau Korwat Civil Hospital ha Southwest Khasi Hills District kelas dang ban ai ke jing smart URSL surgery da ka ba pinbiang ya kalat sumar ka balong kat kum ka juk menta ye ki nong pang ki beran mau ha galanti le pinji ka met jongki kani ka kam shakri ka pathamai ka long ka jing ling kinjo sha mau meru pathamai na ka mata ka te ka hospital ka bala shakri menta la sausnem bala khmilenti bakan sanang bha shu shu nang ye shakman kinong pang na ka te ka district kin amdan kam pulut por shu ban
wa jing sumar sharu Shillong na ka banta ka te ke jingpang ka tu ka ni ka khubor kelakut ba kalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por phrabaji nginya so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tien Hindi ban penbo da ka khubor phareng ha ka por phra kat san minute kani ka Akashvani Shillong sngoba ban amanta ki khubor na Delhi